khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Raid Nonglyngdoh kaba dei kawei na ki raid kaba don ha Ri Bhoi District, kaba dang pynneh pynsah bad pynïaid ryntih ïa ka riti ka dustur tynrai, naduh ka lehniam lehrukom, ka shad masti, bad ka tem ka put, kumba la ïalam da ki longshuwa manshuwa, mynta ka kynti ka la nang pynkhreh pat shait shait ban pynlong ïa ka jinglehniam shad sajer kaba shisien shisnem ha ka khlaw kyntang jong ka raid kaba don ha ka shnong Mawjong. Haba kren sha ki lad pathai khubor ha katei ka jaka kaba la pynkhreh ban pynlong ïa katei ka lehniam shad sajer mynta ka sngi, u Lyngdoh ka Raid Nonglyngdoh, u Bah Sensi Lyngdoh, bad u Pator ka Raid Nonglyngdoh, u Bah Liandar Nongshli, ki la pyntip ba kane ka jingpynlong ïa kane ka jinglehniam ka long kum shi bynta ban pynneh pynsah ïa ka riti ka dustur, khnang ba ki khun ki kti pateng la pateng kin tip ïa la ka tynrai. Halor kane ka bynta, na ka liang jong kitei ki nongïalam jong ka raid ki khot ki wer sngewbha ïa baroh ki paidbah, khamtam kyrpang eh ïa ki khun ki hajar jong ka Raid Nonglyngdoh ba kin wan ban sakhi da lade ïa katei ka jinglehniam kaba yn sa pynlong ha ka 12 tarik jong u bnai Ïaïong 2025, naduh ka por 11 baje mynstep haduh ka por 3 baje janmiet, ha kaba u Myntri ka tnat Tourism ka jylla u Bah Paul Lyngdoh un wan ban ïadon bynta kum u kongsan. To, khublei shibun ïa phi baroh, khamtam ïa ki media hapoh ka jingïalam jong u Bah Lalu, ngi sngewburom kum paralok u hynmen la jong uba poi ha kane ka khlaw kyntang jong ka Raid Lyngdoh mynta ka sngi. Mynta ka sngi ka dei kaba ngi leh ïa ka jingpynkhuid ïa ki khlaw kyntang ban pynkhreh na bynta ka shad sajer kaba 17 jong ka Raid Nonglyngdoh hapoh ka jingïalam jong u Bah Sensi Lyngdoh. Ngi don Doloi Henry Nongrum, ngi don u Machi Dinet Makri, ngi don Secretary Raid Ambrose Maring, bad ma nga kum u Pator jong ka kur Nongshli, bad kiwei kiwei ki longsan. Khamtam nga ai khublei kyrpang ha kane ka sngi ïa baroh kine ki nongshong shnong kiba hap hapoh ka san shnong jong ka Raid Nonglyngdoh, ki la wan da ka jingïeit, ki la wan ban rep, ban pynkhuid ïa kane ka khlaw, ban pynkhreh na bynta ka shad sajer ba 17 kaban long 12 tarik u bnai ba saw 2025 ha kane ka jaka jong ngi, ka khlaw kyntang jong ka Raid Nonglyngdoh. Te nga ai khublei shisha ïa kane, U Blei u kyrkhu ïa ngi. Ngi dang don ki dieng ki siej kiba im mynta, peit ki jar gam lut hapoh ka raid jong ngi. Te kaba khamtam nga kyrpad naduh ki seng bhalang baroh ka dong Ri Bhoi, ki officer ki department bapher bapher, khamtam ïa ki nongïalam jong ki saiñ pyrthei bapher bapher hapoh kane ka district jong ngi. Sngewbha wan khamtam eh kyrpang ïa ki nonglyngdoh kiba hap hapoh ka raid jong ngi. Shabar jong ka raid jong ngi ruh ïa ki san raid kiba hap hapoh ka Elaka Syrship Nongpoh, sngewbha wan shim bynta ha ka shad sajer jong ngi kaban long 12 tarik. Kan long kaba iphuh iphieng lyngba ka jingryngkat jong phi. Sngewbha wan ha katei ka sngi 12 tarik, ka program kan sdang 11 baje kan kut 3 baje. Te ngi kyrpad ïa phi baroh ki khun ki hajar ki raiot jong ki nongshong shnong bapher bapher hapoh ka Raid Nonglyngdoh, khamtam hapoh ka Elaka Syrship, ba phin wan shim bynta ha kane ka shad sajer jong ngi kaban long ha 12 tarik jong une u bnai mynta. Te nga kyrpad ba sa shisien ym tang kiba hap hapoh ka raid bad shabar jong ka raid ruh ban ai mynsiem ïa ngi bad ïa ka Raid Nonglyngdoh baroh kawei. Sngewbha wan ïuh kjat, peit ïa ka jinglong jingman hapoh ka raid jong ngi ba une u khlaw kyntang jong ka raid jong ngi bad ngi pynlong ïa ka shad sajer naduh kaba sdang ngi la sdang haduh mynta ka long 17 sien. Te tang kine ki ktien, khublei shibun ïa phi baroh. Nga kyrmen ba ka shad sajer jong ngi ha katei ka tarik kaban long 12 tarik u bnai ba saw 2025 kan long kaba jop ha katei ka sngi. Khublei shibun ïa phi baroh. Te ka jingkwah jong ngi hi haba dei ban pynneh pynsah ïa kane ka dustur ka riti jong ngi na ka liang jong ka Raid Nonglyngdoh. Kum kaba ngi la ïaid da ki bun bun snem haduh mynta mynne ngi kwah ban pynneh pynsah shuh shuh, khnang ba ki parsa ki para jong ngi kin ïohi ïa kaei ka nongrim kaba ngi ïaid shakhmat nangne shakhmat, ban pynneh pynsah ban pyni ha ka pyrthei. Te na ka liang jong ki longsan maisan ki la don ryngkat, snoh kti lang, don ryngkat, snoh kti lang, ïa, don ryngkat ryngkat sna, ki rangbah shnong, ki kñi rangbah jong ki kur, syndah syndah ki don ryngkat ryngkat. na ka bynta kane ka program kaba ngi thmu ban pynneh pynsah ïa kane ka riti ka dustur jong ngi kaba u longshuwa manshuwa jong ngi u la ïalam, u la hikai.